Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Ka bor jong u paidbah, the power of the people. Ka bor jong u paidbah hadien jong ka election. Ka bor jong u paidbah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh jong ngi. Kane ka sorkar ka la kam bad ka pyndep shibun kiei kiei ki kam. Hynrei kaei kaba ngi kwah ban pynkynmaw khyndiat ïa ka jingleh shiliang khmat jong kane ka sorkar kaba la nud ban kynthoh bad ban peit poh ïa ngi ki paidbah kiba rit bad kiba duk. Ngi la ïohi na ki rukom treikam ki jong ka. Lada ym siew bill light uba duk, tang katto katne por ki wan ot noh ïa ka bording electric. Ka dei ne ym dei paidbah? Hynrei kane ka sorkar ka la map haduh 126 lak ïa kawei ka factory hangtei hapoh Byrni, ka Sai Prakash. Nangta ka don kawei ka company cement ha Jaintia Hills, ka GUD. La kumba 2000 lak 66, 2066 lak point 5. Haduh mynta kim pat siew, ki ailad. Lada dei ma nga ma phi ba hap siew tang 50 hajar, nga tharai hap shim ram ban siew noh wut wut. Kine ki dei kita ki kam kiba kane ka sorkar ka la pyni. Ki kular ban weng ïa u khar metor, haduh mynta ym lah ban weng. Kaei ka jingeh? Haba ka sorkar ka dep ban pynbiang ki ïing ki sem ïa ki, balei ym lah ban weng nangtai ka jaka kaba ki ju pyndik ïa ki paidbah nongleit nongwan, khamtam ki paidbah nongkyndong? Kiei ki kam kiba kane ka sorkar ka la pynpaw ban kop sarong, ban ong ba ki la jop? O, ki kop ba ngi la jop lypa. Ki kren ha ki rynsan kumba la ong mynne kiba pynlut ïa ki phew lak ban ong ba ngi la jop lypa ma ngi. Bad baroh ruh ngi i ba ki MLA Khasi jong ngi ki la noh ïap sha kata ka party hana ka ban jop lypa. Ngam ngeit ban ong ba kin jop lypa. Lada bishar na kane ka jingïalang, ngi la jop lypa ïa kawei ka party kaba synshar ïa ngi. Ngi la jop namar balei? La pyndap ïa kane ka jingïalang da u paidbah uba wan na ki ïing ki sem ban pynlut na lade ïa ka bai leit bai wan. Bad ngi la i ïa kato ka jingïalang kaba la pynbna 58 ngut ki kyrtong, kim lah wat ban pyndap ïa ka jaka shong. Wat hadien ba ngi tip thikna ba la pynbiang ïa ka bai leit ka bai wan, ba la siew wat ïa ka bai sngi. Hangne phi wan phi duh sngi. Te long ban ïalehkai ïa une u paidbah uba kut jingmut katne? Long, long trai. Hangne katne ngi wan hangne ngi khlem ïoh ei, ngi wan na lade. Long trai ban ong ban kheiñ troiñ ïa ka VPP. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, nga ong ba ngi la jop lypa, ban ong ba ngi la jop lypa ka long kaba bakla. O, ngi sngew ki don ki constituency ba ngi leit, o, ngi la jop lypa. Nga ong, lada nga kylli ïa uwei u briew uba ri syiar ha sem, nga ong katno bah kane ka syiar jong phi ka don hangne sem? Namar ba u dei u trai, namar ba u dei u nongbsa ïa kata syiar, un tip, un ong kane te bah 200 tylli, lane 250, lane 180. Balei u tip? Namar u la set ha sem, u ai bam, u ñiew ïa ki man la ka sngi. Bad lada nga kylli ïa uta u briew, nga ong katno ki don ki ïar khlaw, ki ïar khlaw phi ha kane ka shnong jong phi, un ym lah ban jubab. Lah ban jubab katno ka syiar khlaw ka don, kaba her sha khlaw? Ym lah. Te namar kata ka daw, lehse kita ki party ki la sngew shngaiñ namar ba ki la bsa ïa kita ki syiar ki jong ki. Don lei kiba la sngaid palat, kin ym lah shuh tang ban kynthih. Hynrei ka VPP mynta ka tip skhem ba dang bun kiba dang don shabar, ki bym pat shah teh mraw, ki bym pat shah set sem, ki bym pat shah bsa ha kita ki kyrtong, ha kita ki party, ki ban ïaid laitluid da la ka jong ka mon sngewbha ban kyrshan ïa ka party kaba ki dei hok ban kyrshan, ban kyrshan ïa ki briew kiba ki dei hok ban kyrshan. Ka khubor nangne nga kwah ban ong ïa kito kiba la shah set sem, phi kiba dang kham sting bym pat sngaid bha, ïa kynthih noh na kita ki sem. Khnang ba ka ri ka jong ngi kan im. Wat bam haduh ban da sngaid ban ym lah shuh wat tang ban kynthih ruh. Sa tang ban shu shah ot beit.